Halor ka jingsaphriang ki khubor hamsaia ba ka don ka jingjia ba ïashoh ha skul Bah NEHU, mynta ka sngi ka 16 tarik u Nailar 2023, lyngba ka kyrwoh ba la soi kyrteng da u Vice President ka NEHU Student Union, u samla E Sohtun, bad u President ka Achik NEHU Student Union ba la phah ki lad pathai khubor ba la pynrem jur halor ka khubor kaba la mih ka huri hura ha ka 13 tarik u Nailar 2023 hapdeng ka NEHU Student Union bad ka Achik NEHU Student Union. Na ka liang jong kine ki artylli ki union ki la pynshai ba kam don kano kano ka jingïapher jingmut hapdeng jong ki. Ki la kyntait war halor kane ba kam dei kaba shisha, hynrei ka dei tang ka khubor hamsaia. Ki la pynpaw kane ka khubor ka lah ban wanrah ïa ka jingïapait ïapra hapoh ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. Kumta na ka liang ka NEHU Student Union bad ka Achik NEHU Student Union ka la kyrpad ïa baroh ki nongshong shnong lyngba ki lad pathai khubor bapher bapher ba kane ka khubor kan wanrah biang ïa ka jingïatylli, ka jingïashongsuk shongshngaiñ hapdeng ki khynnah pule kiba na kine ki artylli ki kynhun hapoh ka jylla Meghalaya.